MeghalayaPost.news. Kumbasang ngut ki briew kila du no ela ka jungim ban ngut ki pat kila jar ngai hadian ki jingtwa khyndew ko shyrkhei hajan Meenakshi bridge Wayanad jong ka jila Kerala haga sngi ba ar hadian ki jingther ulabba ubalane kumba arab saw kanta aye lingba ki video bala sapriang layu iru ba jingtwa khyndew kala long ka shyrkhei berwat ka trok kadang sha kandang lang sharun hadian ba khyndew rengkat ka kalatwa barat lang ru ya ki briew ki badan ha ka te jaka bala subaru babun ngut ki briew ki dang sakut bat shatap shapo khyndew ha ka te jaka nakaliang menteri rang ba ka jala Kerala ulasim khya mardor hak baide berkate ke jingja bat penlong ru ya ke jinge kendu bakerki bat menteri ka tanat karep karyang uti sidikyu ba unnet jurib ban tha ya ka kenhun pelajim bakim dei ban penselam ban poisha kate ke jaka ban yakun bat ban pelajim ya ki brio basakun മാമ ഇത് കണ്ടോ ഇവിടെ ഫുള്ള് പോയി ഇതണ്ടോ ഇത് വീട് പോയി ഇതാ അവിടെ പൊട്ടുന്നുണ്ടോ അതിന്റെ അടിയിൽ ഒരു 30 ആൾക്കാരുണ്ടെന്ന് ഇപ്പൊ പറയണേ കേട്ടിട്ട് കയ്യും കാലും കറക്കുക അല്ലാണ്ട് പൊക്കിക്കാണി MeghalayaPost.news.